An Trikam Shu ka IPC, ka CRPC, berka Indian Evidence Act, nadu ka Shitari Julai Arjar Arpusaw. Lightly ki ain ki bedai bat ki kam runar, lane ki criminal laws, kita kilong ka IPC, lane Indian Penal Code ka praspat rupho, ka CRPC, lane Criminal Procedure Code ka nespak nyupulai, bat ka IEA, lane Indian Evidence Act, ka praspat nyupar, kin Trikam Shu nadu ka Shitari Julai Arjar Arpusaw. Henry lightly ki ain thamai, balapas da ka Parliament jongkari India, ha ubnai December Arjar Arpulai, kin Trikam no, nadu ka Shitari Julai Arjar Arpusaw. Kita lightly ki ain thamai kilong ka Bhartiya Nyay Sanhita, ka Bhartiya Nagarik Suraksha Sanhita, bat ka Bhartiya Sakshya Adhiniyam. Ha ka jaka jong ka IPC kan Trikam no da ka Bhartiya Nyay Sanhita Arjar Arpulai, lani BNS Arjar Arpulai. Ha ka jaka jong ka CRPC kan Trikam no da ka Bhartiya Nagarik Suraksha Sanhita Arjar Arpulai, lani BNSS Arjar Arpulai. Ha ka jaka jong ka Indian Evidence Act kan Trikam no da ka Bhartiya Sakshya Adhiniyam Arjar Arpulai, lani BSA Arjar Arpulai. Ka IPC ka don sanspa khatwaitli ki sections, lani ki kindon ain, kat ba ka BNS Arjar Arpulai, ka don tang laispa sanpratli ki sections. Ka CRPC ka don sauspa propsautli ki sections, kat ba ka BNSS Arjar Arpulai, ka don hadu sanspa laifwaitli ki sections. Ka Indian Evidence Act, ka don shispa nripunyotli ki sections, kat ba ka BSA Arjar Arpulai, ka don shispa nyopotli ki sections. Ka IPC, kadai ka ain ka bakadaw siya pangki kamrunar, babunjaj, bat ka batayru, ya ki jimpijistom, lani ki punishment, namta kita kamrunar. Menta, haka jaga ka IPC, kandaino ka BNS Arjar Arpulai. Ka CRPC pat, ka batay siya pangki kendon, baki pulit, kinong sadaan, bat kinong bisyar, kihabut renti, haka beday, bat ka jimbisyar, ya kinong le kamrunar. Menta, kandaino ka BNSS Arjar Arpulai. Ka IEA pan kadai sipang kisabut bat kisakhi hagapor batian bisyar ye kibale kamrunar. Menta kandaino ka BSA Arjar Arpulai. Tungi nyepet katu katne kikendon bela penung thamai haka BNSS Arjar Arpulai. Ka Zero FIR ya ka FIR lane First Information Report lala ban file haka nuru kathanat. Do dengkam shu ban file tang hapo ka police station bajia ka kamrunar. Kumban syu anuksa, ya ka kamrunar bajia hanong stony, lala ban file FIR ha ka nuru ka tanat badon hasilong. Ka electronic FIR, la ban ujor FIR da ka papnengkam da ki core keyboard kum ka mobile bat computer, unong ujor pat ude ban wan soy ya kata ka jing ujor syatanat hapo laisngi. Ya ki saman bajupha ka yang syari, bat ki statement jong kisakhi, la ban pha lane shim lengba ka electronic communication but audio video mode da ka papun kam da ki core keyboard kum ka mobile but computer. Ka police custody menshma ka police custody ka dai tang khatan sngi hagaba ki investigation officer lane ki pulit ki la ban bu yo nong le man hadu khatan sngi mentapat la penjelan no nadu saupho hadu nrefosngi hagaba u investigating officer ula ban pan kasdi ye unong le baman. Ka forensic team ye ki kamrunar bashirkhai kum ka murder ka forensic team ka badai ka kanhun wat banya ye ki saki satar ka de ban lej bet sha ka jaka bajia ka kamrunar. Ka community service ka weni ki punishment lani ka jimpichitom namta ki kamrunar ba malumala kandai ka community service hagaba ubasya rai pendam unhab le ki kam ban mentoy ka imlang salang. Ka in absentia trial kadai ka jimbishar claim ka jingdon jong accused leni urunar markmat hayang syari. Ya unu brieu melapen bena kum proclaim offender lani ubalale kamrunar bot bla petri no nakaan lani sa syabar kari India ka jimbishar persyayu ka nyaj bet claim ka jingdon jong u markmat. Laru ban attach ne shimno ya ka property lani ka jingdon jing em jung u lada usha rai pendrem. Ka BNSS Arjar Arpulai ka batayru ya ki hok jong ki victim lani ki lanot jong ki kambaman. Ki pudit ki hap pentip ya ki lanot
ya kejinya syaprang jong ka kes hapo khanai posngi. Kadonru ka Witness Protection Scheme banyada ya kinong ay saki ha ka BNSS azar fulai. Kadonru ka Victim Compensation Scheme ka sarkar kanhap siu ya kilanot. Tungin pej ka tu ka ni ki kamrunar bela penung thamai ha ka BNS azar fulai. Abatement outside India kajingarap ne jipenshit do ubriu basyong basa syabar kari India banle iki kamrunar India. Employing a child kajing penunkam dagi khana khalung banle i kamrunar. Mob lynching lani ka bom shnong kajing penyap yu ubriu hakaba kajing don jungi briu babom kalong sangut ni sangut cheneng. Ka organized crime lani kamrunar kibla penbit pembiang bat da plan baha kum ka kam kidnapping kam tu kali kam khai drugs. Ka terrorist acts lani ki kam pentriem bat kam no. Ka snatching lani ka kam bakni jendat ya kapla ni kanunu ka tiar na kibriu halenti sengking. Ka jingya shongkha bat ka kanthai daga bash penbiej ne kular thok ya ka banya thok shongkriam ru kadai ka kamrunar. Negligence lani ka jingle torti dagi doktor hakaba unong pang uyap. Ka hit and run case lada unyong nongnya kali utenra yano balanda ubri uyap nemen saw. Unongnya kali udi banlej pentip syakipulit syapanga jingjia lamda kumta unsha penshitom. False information affecting the sovereignty and unity of India. Ban penbena kubur lamler kaban kata mat inyong ya keburom bakanam jongkari India. Hak be daipat bak Bharatiya Saksya Adhiniyam lani BSE arjar fly. Menta yaki electronic evidence but digital records lani kisaki sebut bedon haki kor gibor kum haki mobile, computer, email, laptop an kaino kum ki primary evidence lani kisaki bakongsan. Teperlok kani kadai tang kajing patai lingkot syapang ki ain thamai ban trikam nadu ubnai Julai arjar saw. Buon ki ong bakini ki ain thamai kim dai pher than na ki ain ki barim. Handai don tangkat du ni ki jimpkala. Di perlong pisngo kumno syapang gini ki ain thamai. Sungobhaban komen. Sungobhaban kersan ya kani ka channel daga like, comment, but subscribe. Kublai buon.